trong cái video mình ta cái sngi cái đây Muli khleh tên anh nhập mình ta khi này kitchen.com ki long kum ne ki ne hne de ki piat bala dep ot stang bha kat bala nei li ki som ken so jo bat kam lu Tetang kum nehi ngaladep khleh artan kapasuk bha namar dan kamban shen like no tong noili ngin hab ban sti malumala shwa bandung te kene por ngalas ngkwa bha bandon lang bat kachado namar kan khambang bha ban bam lang bat kachado te parlok ngin sai kendo haki wei pat ki video ki ban sawan to nang shangsuk kublai shibun